sngap beit, ym leh re ka kam em. Ngan sngap beit. Da dei por bam shibit, ngan bam beit te jingtap marwei. Ngan bam marwei. Ngan thiah noh. Phin ym nang shaei, ngan sa tian. Dubi, dubi, I'm a dubi. Dubi ne nang sa jam. Hello, paralok parajor, pdiang sngewbha ïa phi baroh kawei sha YouTube channel ka jong ngi. Te mynta ngi don ha ïing, kane ka ïing wai ka jong ngi. Te mynta ngi mut ba ngin shet jingshet mo, kumba ngi ong ïa phi to ka video kaba mynnin ba ngin sa pyni ynda ngi la shet jingshet. Te mynta sngi ong ngin shet jingshet noh ha ïing, te ngin pyni ïa phi ngin shet kaei kaei mo. Te sa don ryngkat lang bad ngi, sa peit pynkhuid ïa ka video jong ngi, bad lada phi itynnad ruh sa like bad share bad sa comment ruh mo. Jol ngin sdang ïa shet ïa shuwa namar ba la miet, namar ba ngi la poi, ngi la wan kai mo, phi la ïohi to ka video ba ngi la mih leit kai ïa shuwa, te nato ngi sa wan sha ïing, te kane ka la dei da kawei ka video namar ba ngin continue biang to. Hajuh ruh ym shu ïahap shuh namar ba ka la jrong palat. Te mynta ngi shu leh i video record namar ba ngi ha kane ka ïing ba kan sah jingkynmaw ïa ngi. Te ngin ïa sdang ngin ïa shet ïa noh mo. Te jol ngin ïa leit shuwa sha kamra sha ja. Te kane ka doh syiar nga la dep sait, ngan sait sa kane ka tari. Liu tu kom. Shet sha kan. Katu tu shet sha. Shet sha. Ngin shet sha. Pynmih une uwei u long ne. Une na eh. Peit na situ. Pynmih lut beit tu switch. Hai tu, hai tu. Tu la shai. Te mynta peit. To pynmih kein tu, mat on bad kata im lei lei. Te peit kita ki musli musla eh, ki la don, ki mluh eh la don, ne shini ngi dang thied. La shai eh, te ka umphniang ruh ngi la thied jong la jong hi. Te kane ka oven ruh ngi la ba ka ma, sien ba la shim wai te ngi hap pyndonkam beit hi. Kine ki fridge eh ne. Te ngan shet shet noh nga shet. Cook of the night. Uish. Hei se jingtriem. Doh ïa kane bi. Ïa shet chicken curry. Tip in shet kumno tip ite. Sha peit ma paralok katba long shibit. Bang ka shangka shitu Saraighat. Sa continue maduh shipang. Te paralok peit la miet. Ta khap wan khor shet shet. Udi. Ei, sai sa sam num tu. Oi. Balei mut ai sa pro eh, ai sa bon. Ta ta. Ada sait nga phi paralok. Eh, ada sait. Ada sait. Ngan pynta dulu. Ada sait tu nong di mene. Masih na fridge na. Teman dia. Te ngi la nang pynrngat ïa ka doh mo. Te. Te ne ne. Hey, uish, leh vlog, leh vlog ba. Oh, ba. Phi. Phi. Peit ïa hi hap shet jingshet la. Hai. Peit jingstyle ka, peit ba, peit ba, peit ba. Hi hap shong syiem hi. Peit don shane sha Guwahati hap shet jingshet. Peit bi hi ba shet jingshet khun. Peit. Phi. Peit hi. Peit ïaran. La ïaran ïa phi. Phi. Wan. Wan, wan, wan. Wan. Ta la khot. Wan, wan. Wan, wan. Wan. Ngi khot sha kamra phi. Ai phi. Wan. Chim mar. Wan, wan. Ngam don re sha kamra. Nga don sha Guwahati. Ama. Ong ïa ki family members ong hi paralok. Ba leh vlog sa. Chamach, ai da kti mo. Biang si para ma ngi. Para. Of cook. Bom, tang ba ka jaiñ don pat kein. Hello, tomato. Cook ruh, wah, hap adjust kein ba cook. Of, chi bang dus. Of. Wow. Wow. Nga kwah bam da tbi. Te ngin sa ïathuh ïa phi ngi shet aïu shibit shibit ma dus. Te paralok ka nongkhlieh. Ka nongbam ka la mih pyrthei. Ngi nongshet la sa naduh mynne nga pat nang phone ïa ki bha ïa ba sem ma. Ïa i mei jong i, ïa para jong nga dang phone ïa ki baroh shi sem. Kwah pynlong mo ïa ka ïing, ka ïing jingkap. Te ki ïa phone. Mino shabar ka ïing. Ula mino. Ai ya. Kumne kein da la wan sha jaka Patrilineal Society sha leh heh ïa ngi. Mi, mi. After wan me Meghalaya sih ba. Mi. Ha ngi ki kong chai wa juko hi. Mi. Wan phi sha Meghalaya. Wan. Wan be ing ko te mi comment. Be ing ko re ngam je re manga. Ish. Phi ngam be te le. Da leh tam. Da leh tam. Kmie jong i ba ma la ong ba lashai lashisngi da leh tam u mar. Ngan pdiang re ha ïing jong ong ta. Pdiang re ha ïing kur ong ta. Pdiang. Ïa i mim pdiang re da leh, da leh heh da tam. Ong khun jong i ym ju dei ban leh heh da tam. Shisien ba leh ïing briew da leh i beit. Leh i hong beit. Oi, oi, oi. Te, une mut leh ïa u. Peit i bang ha. I bang ha leh marinate ïa i. I bang ha na. Peit long khnai ni. Uff. Ba lang kwah bam ni, I can't handle my. Phi sa shu ka jaiñ phi dubi. Dubi, dubi. Phi sa ka jaiñ. I ong pat de. Dubi. Peit paralok, i khyndiat. Ini tang glimpse la dep i kawei ka jynjar. Glimpse, glimpse. Tap no. Tang ba u jingshoh. La shu ai ka ban biang ma. Kane mynta ini im tip re, im nang re ban mad, nang ba nga ban mad. Peit mad no. Bang duk ne. Babe! Look at my reaction! Asap. Asap. Wow, so tasty, so yummy. Same reaction. Ai lang ai ai. Nga wan leh ïa ni shi jang shu one time. Oh, tu khaw leh, um don kaba re. Njied. Oh yes, my jumag, it's my kam. Pynktha ba ma shi pynngate. U biryani ruh u don. Mano pat bam khap na. Ni la ka dang mane. U khaw shi kilo mynta ka met dam ne. Bun palat ma. Dam. Balei phi dei ko rong ha ne. Dam. Dam da ba rong katum dei da. Ji ing sa chwa. Kane ba leh doh ki duk te nong shu nong. Leh ne. Palat noh duk tei. Tei so saw tei. Ba tam. Sait noh kane. Sait noh. Em, palat noh ni so saw ni ba na da ba. Ana katu ka pastem. Sait noh hai. Sait bun auto ruh tei. Te utai pa. Balei tei, tei tim donkam re, tei ban sait khaw em. Sdie em. Sdie tei, tei, tei karai ka don. Don em tu. Oi. Don, don. Buat fridge ma. Ki briew la thiah ni dang shet. Dang leh vlog. Te dih na sha dei juice te na. Ni tang ïoh ïoh da. Ada shim ha. Ni khynñion te. Hano khynñion da. Bat phin bat phi. La eh te. Oh, tai um na. Ban dapat te. Taban ni um. Ni pynnoh um tu te. Phi pynsan kiwei ngam tang wei. Lim shu ïam no. Ïam no. Last time shisha ba ngi wan Guwahati ngi ïa ïam pat lok. Phi kynmaw hi ja ïa ngi. Ngi miss ka train ma phi. Sma thok ka. Oh, please check out 15 or six, around 20 video, last 20 video. Funny. Last 20 video, ha u December, ngi ïa ïam. Oh, nga kynmaw nga phong da kane hi. Nga sngew nga phong da kane hi ka blouse. Te ngi ïa ïam da ma phi ja ïa ngi delay da train. Ko ba leit sha South Indian. Hangne ha pyrthei, North, East, South, West. Tang ka South Indian. North, East, South, West India is the best. Tang ka South Indian trip ba ngam pat ju leit. Nang poi tang Karnataka. South de. Tang Karnataka hi nai bad Andhra Pradesh. Okay, Telangana. Ngan shu sngap beit, mleh re ka kam em. Ngan shu sngap beit. Da dei por bam shibit, ngan bam beit jingtap marwei. Bam marwei. Chia no. Phin nang shai, nang sa tiang. Dubi, dubi, I'm a dubi. Dubi ni nang sa jai. Sa jai nang sa jai. Oh, ka jai ni chup ranga. La, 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 kan na di jingïarwai Khasi jong ngi. Ban kham shongshit ka shnong Guwahati. Te paralok katto la dep ban shet ka doh ei mo, ki jingtah pyntan ni, ni la sausage ba shu fry, to doh syiar ba shu fry hi peit to. Kine ki jingtah shet simple mo, ni u phan, ni u ka doh ba soh saw. Hangne don ïa u, hangne don da bor suda phi la i. Hangne don ïa u, hangne don ki rice cooker suda. Te bad ne i dang shet ja, lada im shet mynta ka miet, i hap thiah jingit. Em jhur ka doh ruh ba ma nga, namar ba shet tang nga, phi dang shet ja thiah jingit. Yes, noodles. Te bad kane ruh ka chicken ba tam mynne sngi, ngin ïa bam pynlut noh mynta dei. Te ngi ïaid kai noh shatei kein paralok mo. Ïaid kamra. Te hui kamra te lani la i ma ba haba ngi phriang jaiñ mo. Peit. Peit pyni phi. Hait. Ni kawei kamra ngi shu buh. Tang ban phriang jaiñ. Hai. Tang ban phriang jaiñ to. Ni kawei te ba ngin thiah. Hai. Itynnad ha ni kamra. Sa. Ka kham shai katei kawei kamra namar ba ki ai rong lieh em, kane pat dei la rong lieh. Hai. Itynnad ha. Peit ni ka dur PB jong ngi. I, peit to. Em, amun zoom hajan. To. U local taxi jong no ne ba la phaw shaduh shane sha Guwahati sa ong ma. Peit. Shisha rice cooker. Oi. Ta. Nang em shet ja. Nang. Ki bam khaw eh khaw ja. Katba digest ka smear ba. Eh. Kim nang em shet ja. Peit ja peit phi. Ka tu khaw. Um shipin tam khyndiat. Ma ngi dang biang em ka ktien. Ka bniah. Sa lum kita kiba nga la dep shet. Okay. Saw sien thnam. Tang lai sien thnam, te pynrit noh kein. Simple and the fastest job, easy job. B, the food is ready. Kalo hini nga la thngan, nga la samthiah. Phi khot ndiat ndiat em? Phi nia paralok. Oh. Oh. Ini baroh paralok ka dei ba shet i Bah Mar. Ini baroh ki bang ba shet i Bah Mar. Na siah. Ah, siah. Bang dei. Chal, ngin ïa kalaw noh namar ki jingkhang ïit ki la kwah ban khap noh. Ba kin khang. Hangne don ka dohsyiar. Dohsyiar sdieh tyrkhong, dohsyiar ba shet ba sohsaw, ba sausage ba u phan. Chal, mas na. Sien ba nyngkong, kane paralok ka dei ka sien ba nyngkong ban ïoh bam ba pynshet i ba i jong nga. Ha ïing kan, ka sien kaba nyngkong duh kaba shet shabar ïing te ka dei sha Shella. Yeah. Bad nalor ba i la samthiah ha bapli. La samthiah, okay. Barabor ka 2 baje la thiah. Ka dei. Te ngin ïa bam sha ma. La phro phro ta ka ja dei. Okay, duna ong. Da jan plat. Ha ïing la shu ïa bam ja jan beit ba la don kiba la kham ïaw tu ma. Nang eh ne phi. La biang ma. Ka biang. Maligaon sausage mo. Thik di kum restaurant mo. Riam te bi bang shet. Aram ma. Soon to be iba nang ban shet ruh. Dang ïa ruh suk dei. Rasanya. Hooid.